Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka account X jong ka Cockroach Janta Party CJP la Khang persya ha India ha ka arpoi tarik jemang araja arpun rio kat kum ka jing pentep unong shna jong kau abijit Dipke ubla pentep yakane lingba ka post ha ki rensan social media. Ulaong ba kum malakmi lenti la Khang persya ya ka account jong ka Cockroach Janta Party ha India. Tang hapo arkanta hadian kani ulapan banaya ka account bathamai ka bakerteng Cockroach is back. Bat kerpat ya kinong kersan ban penyaso siya kani ka page. Kat kum ki kendon jong ka X halor ka jing pet ngor ya ki jing tho la ban Khang persa ya ka no ka account lani ka post la da ka rensan ka yo priang ya ka jing kerpat ka ba syong nong rem bat ka ba piang na ka benta ka an na kinu ki bor badai hok. Ka company ka ongru bagini ki jing Khang ki long tang hapo ka jela lani kari ka bala Pynmih ya ka an lani haki jaka bala syam bagi jing tho ki penken ya ki an. Haduk menta ka sorkar pedang kampat Pynmih kanu ka jing pensai pat ba halor ka ni ka jing Khang ya ka account. Udipke Lipos nam karta udai ubana puni bat menta udang puli ya ka master's degree ha ka public relations ha Boston University. Kenegran san kalami hadian ki jingkran nau Suryakant u Chief Justice kari India haka jingshong bishar jong ka Supreme Court haka khat santare u jemmang araja apun rio. U Suryakant udang kran shaw weu noy sat an u badawa ya ka jingyo kardan kum u senior advocate haka bawla kenno ya ki samla babnan kam don jam kum ki nyang kalau bat ya ki kattu katne kum ki bam e. Kini ki jingkran kila Pynmih ya ka jing persa ka bajor ha social media ha ka babon kila syem baka long ka penja buram ya ki samla bat ki nong traimon ngobha. Hadian kani u Chief Justice ula pensai bagi jingkran jong u kilong persa tangi kitu ki bapendon kam da ki degree thok bat ki bam hok ban rong se ki kam kum ka an media bat kam traimon ngobha. Hadian kani ke jingkran u Dipke ula penram ya kini ki jingkran ha kerensan X bat hadian kata ula sedang ya ka Cockroach Janta Party da ka bakhot ya kitu ki basngo bagi dan benta ban penyaso lingba ka online membership form. Kani kerensan kala saprang stat bah ha social media bat layo pediang hajar ngot ki nong sim benta bat ki nong bot tang hapo kattu kat nipor. Udipke ulaong baka thong jong kani kerensan kalong ban pen kala ya ka jing kerensan perthai bat ban pen long ya ka senchar pat ba ka baket klik khamba kham tam ya ki samla. Kani ka jing saprang kala yo ru ya ka jing kersan na ki nong lam liang persa kentop yo Akhilesh Yadav bat ka mahwa moitra kat baki wei pat ki laong baka ni ka dei tang ka jing saprang la ban ja no shan. Haga jo opor ujaidav dagar ulapan benaya ke jengki pat ba rohtak Haryana hapo kalama jong Cockroach Janta Party da ka boong bo sngodan jinga dei bat kitu ki bala syakhot nyang kalau bat un pen sawa ya ka sur persa ya ke jingle ben bat ki mat pat ba ki badon kam. Habatin pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.